saving but ka investment, savings and investments. U economist bapau nam u Robert Kiyosaki ha ka kot jeng u ka bala dieb ha ka rich dad poor dad wang baka way na kijinya pera padeng ki barius pa bat ki baduk ka long baki barius pa kim tray tang na ka benta ka pisa handai ki pendon kame ka pisa bakan tray na ka benta jongki. Kani ka long ka way ka benta ka bapenya per ya u barius pa na u baduk. La ka long ha ka jingkan show la ni ha ka ba invest ki don ka jing thmu ka ba shai bat ka ta ka long ka jing shngan ha ki kam plating ka na ka benta ka laway. Henrei la nget ba ka jing mut jong ka saving bat ka investment ki long kumjo. Ngi jiyo asngo barabor na ki bala hela san pa ki juong kan show ya ka pisa. Henrei om judon pat ki ba invest la ni ban penroy ya ka spa pat ki jing don jing em. Wat hadu kini kisngi ki reu pat ba kim sngo tho ya ka jingya per ha pedeng ka jingkan show bat ka investment. Ya ka no ka jingkan show la nyo ba ka long hi kum ki investment henrei kim penroy pat ya ka spa bat ki jing don jing em bat kim kan tiu ru ya ka rukom em. Namar kata ka long ka badon kam hadu kata men sngo tho ya ka jingya per ha pedeng ka jingkan show la ni savings bat ka investment. Ka jingkan show ka day ka rukom bo benta ka to kat ni ka pisa ha man lau banai. Ka investment pat ka day ka rukom penroy ya ka pisa bala kan show hadin bala dap siu ya ka jing penlut ka ba man lau banai pat ka jing siu dap ya baro ki ram. Ka jing bo kerpang ya ka to kat ni ka pisa na ka benta ki jing don kam ki ba kerki hadin habut ya kata laju khot ka jingkan show la ni savings. Ya kapisa balayo kan show la ne kapisa balayo nong ne kaspa balayo penlang la pendon kamno ha ka jing thiet ya ka jaka ka yeng bat ki wei ki jing dan ka batikna ka long ba kum kita kila ban penyo nong khambon shushu hadin balayat khamslam ka por kum ya kata ka rukom la tip da ka investment. Ya kapisa kan show la ban yo ha ka no ka por rengkat bat ka sut ka berit bha. Kat bayi ka pisa bala invest pat la ban thiet jaka thiet yeng bat ki wei ki jing dan. Ha ka investment kam dan jing yo nong pisa ka ba man la ka por. Ndai ka jing yo nong ka ba hadien pat ka long shisha ka ba he. Kat bayi ka pisa bala yo kan show la dala thap no ya ka ha ka ni ka rukom bakan ai nong tang khandiat la ne market ju bat ka dor jong ka jing kiu jing hiar ka yo ya ka ta la khot ka saving. La daya ka pisa la thap ha ki investment nila invest ha ka rukom ka ba ka jingyo nong ka tam khambuan ban ya ka dor jong ka jingkiu jing hiar jong ka yo bat ya kum ka ta la khot ka investment. Wala ka taru ki jingyo nong ni ki saving ki long ki baduna ban ya ka la ne ki ya rengkat bat ka dor jong ka jingkiu jing hiar ka yo kamut pan ba ka long ka babakla. Kum lada ka por ba kan show ka duna ya ka laisnam ka long ka babha ban kan show ha kum ka ta ki jet scheme. Kajing thmu ban invest lada ka duna palat banya kalaisnyam ka long ben kumbam dan jing yu anong na kata ke investment. Henrei lada ka jing yakut por ha ke investment ka long palat ya kalaisnyam kamut ba on la ban chushanya ha ka saving wat lada ngile shitom man thap pisa tikana man kasngi. Ya ka savings la ban lumlang bat penkela sha ka investment. Henrei kalong ka badon kam ha bantip ya ka jingya per ha padeng jongki pat bantip hadu kat no por hap ban kan show pat lano ban pen kelaya ka sya ka investment. Ki rukom kan show ni savings ki long ki FD ki long ki jingbu pisa ha bank bat kum ta ter. Ki rukom jong ka investment ki long kum ki equity funds, hybrid funds, ki stocks, ki bonds, ki real estate bat kum ta ter ki ba aya ka jingyo nong ka ba biang bha.